Yaro try viewers ka step ka bakman ni fi say sinpat. Tidak sengap bahaya kan ka jingkeran ka bangan ay menta. Ka jing hikai ka badan nongrim na kan ka tinjong ublay. Pat kan long ka jingker ku fi. Oh fi apa pi penmelian ban sengap. Okay? Ka jing start kan tut na fi. Amlay tang ka jing start kan tut kan kerku ya ka jing jong fi. Kumbang ngakran ya fi nang ni tang ba masyukran tangi kentin jeli je umre yala dir wa practice di yaro try pet ka por kadang dei sao lai pu sao ai thu fi chua bangan kran ya fi ni kentin malas ngap yu try hi jing duai la kim step malas ngap wong Jesus sha skor menen tu video ka ba fi pet pila yo snow ong baki jingker khu kiwan hagi taki ba yo snow iba sha skor nong te pip da sha skor ya ka ega man hikai nang ni pi ya kita ki ba sha skor ya ka ega baki dan kanang ai para mongai ka kwa ban ong ni pi jelungo ne ba man ka step ajan man ka step enta bangala ban penmi gini ki YouTube videos ma bat pila ban mudur ngayo kan tien ban keren handai uji sukres uang lada pi sha skor pi pen ko ngo ban le ya ki hukum jong kanang ai su ifi kanang roi su tak tinjong beli kam jukut kan ka ba kersai ka badan mensiep ki ba ba itu tiap pi sha skor ta step pelet jing mut sha skor du wai blai abang keren ya fi kan ka subject menta pen sa i kan long ka jing ker ku ba krau ka jing keren ka ban ai menta kan long senang ni Paidbah dan ni wat ia menjur lang buat Paidbah mi no Paidbah syakri wat latang hendet bat kita ki badan ka jingat ka basisha bat pensai i ya ki kamba uji sukres tong ini pet syapang kai ka bau uji sukres ule ya tu jairas ngin ya puli menta ini puli na ka gospel markas kalau nong ka basan kat ka ba arpuai hadu arbusau nang tangin saya puli na ka ba lai pusan ter tangin ya puli ngan ban biang kan ka jingkeren nga ai wat let syakri bot Paidbah mi no Paidbah nong rkhiban syakri bat kita ki badan ka jingat banong mensiem pin sayo i ya ki kamba tong ini puli mata habau jisu tiula let pat dakalien syashiliang Paidbah belien ulaya lumlang hau uti udan harut duriau tuwai na kirang ba senagap uwan ubakerteng ujairas bat haba uli yoi ya ula dem haki kejat jong udang ka khunret jonga ka haka temir ka jingyang tuan bu ialah kakti haka bakan yo penkia yaka bakan im arpusau kumta ula let lambat ki kumta ula let lambat tilabut ya Paidbah belien bat kilaya kentur ya to ini pulien otak ka balai pesan haba udang keren lawan kibana ka ying utau rang ba senagap kita ong ka khun jong me kalayap balai men pensitam syu yang nong hikai te bau jisu layo sngo ya kata ketien balakran uang hau tau rang ba senagap wat syetien tang syunget lai penyo sngap sya ti yanu ru ban bot lam ya handai tang yo Petras bad yo Jacob bad yo Yohanes uparau Jacob kum tau poi syakaying utau rang ba senagap bad yo ya ka jingki wen
bat ya ki babun ki bayam briu bat ya ki balenyar shikat de lai phondai haba ulalet apo ti uong haki balai piawin bat piayam briu kumni ka khun kam shim layap handrei ka shuthia kite ki layar khe ben ya u handrei haba ula penmi no eki baro ushim lam ya ukpa badia ka kemie jong kata khna bagi kita ki badan lam badu babula let apo syaka badan kata ka khna dia haba ula bat nakakti ya kata ka khna uang haka talita kumi kaba habala batai ka ong ko khna ngong hapa tu yeng kumni ru kata ka khna kala yeng jat bat kala yayat naba kala khat arsnem karta dikila kindet taka jing kindet ka bakrao dola hukum skam yaki ba nuru un am tip yakani ula hukum ru pan ai ya ka ban ba hi nakani galanong bila ban ini khat pla ban ka tuwa khun jong jairas kala yap bat gi pat ba buun kila ya but yo jisu kristus na haba ula let chayeng jong jairas manut kila ya but dalalap tu laya thu yo jisu kristus ba ka khun jong jairas kala yap bat ang wat pen wat pen satyashu yo tau nong hikai wat pen satyashu yo nong hikai ban pen baun pen kya ba jisu la rumang tu ka ja yo ulang wat kuslai wat chap tien ka shu yo thia ma rei upat ba babun ular ke ben nong fi kadang ga jingr ke ben ke ler ke ben tu jisu le kum no sya ya tu pat ba ban let syakri lang pi udan ka ikhtiar kadan ka bor kadan ka jing slur man ang kat yo pat ba anang udan ka jing slur jisu dan ka jing slur pen sange yo pat ba sya ban rong namar beli kiar ke ben kim dan ka jinget anang fi kiar ke ben ya ka bon le kim dan ka jinget yo pat ba para ba pat ba bon sin lara pi long riu pat ba anang pinum dan kata ka jinget mungkin artatin pat mono ushim tang laingot we ushim yo Petras yo Yohanes bat yo Jacob bat kila rong do hieng bat kumju ya kitu kikme ikpa jang tu khna bat lem hang tu dan kata khna ya kila long nyong ak kamera mo nyow pina nyong tu no nyong ka kran syapam ka jingjana bat nomor laingut Petras Yohanes bat Jacob bat Jisu kilang sangut bat kata khna long sangut bat kikme kipang tu la tu kilang nyong baro tang long pi dan kami upat ba ula pen sange ula pen syong sabar bahabu lale enta lale pan ong ne tu ka khna talita kumi to yang jot abalapan kata tin to yang jot nakata ka bangi ni lan nang ni ko para banget Maphi ru phim dei man long kom ki riu pat ba tang mentala syia syakri belai ya syakri pat kar pat ba anong fi lada pi syu syakri belai syu but yo pat ba kalam da sngo thu ya ka jinget ka basisha manong phinum yo ya ka jingkar khu nakata mas ong hani mi no nakajaka jong pat ba lada pi baka jing syakri ka basulong pat kar pat ba kam dan ka jing perkerpang kam dan ka jingat basisha balai pi syap ting yo pat ba ano pi upat ba ula ban rhiban ya ka mapile o ngala julap para banget ya ka bangale ka ba Jesus Christ upa man le na ban keren siapa nga jing sisa nong ipat ba babun gir khiban nong kim sngo tanak nong renga kwa ban challenge fi hatu fi syap ting em tang ada fi dan ka jing syap ting fi dan kata ka herd mentality kama ka herd mentality na ka herd instincts ga ba pi bu pat ba to pimnut ban yang ka jing sisa ada pilong ta pinum long nong yalam ngan pen iyang niru saka wei nang niru syapang ka to ka kantai ka bapang mi snang hagaju kan ga khat ka ba san bala da pisu long riu pat ba nong pidan makana pilet makana hagi jing yasen
Pi smart bantes tam let jing sang rei la da pi long shu long riu pat ba pi lai i u Jesus Christ ru. Pi lai teng khu wat Jesus Christ ru. Rei pinum yo kanu ga jing pen khia. Pinum yo kanu ga miracle. Baik ngan pen i fi. Hagat khat kal nong kani ga ju kal nong ga basan. Katkhat ka ba arpu saw ter katha umnu kumta ula let lam bat u tila but ya u pat ba babelin bat kira ya kentur ya u pat si pila mania let siki kin oh dong ya let jingesang pat ba mau la let kentur lang tu hanrei ngang nap pedang gitu pat ba dang tang kendet ki man yo jingker khu ja ayung ni kumtu la let lam bat u tiula but yu ba pat ba balien bat kila kentur khat ka ba arpsan ka kenthairu ka wei ka badan ka jingpang mi snam lakhat arsnem bat ka bala sha shitam bun ki ai ru na ki bun ki nang pen khia bat ka bala penlut baro kat badan ki jongka de khendiat ru em kam shim kot hanrei kalanang pang penban haba kala yo sngo shapang jisu kalawan na pedang utau pat ba na sadin sangap kalawan na pedang na utau pat ba sadin bat ka keta ya ka jankop jumu na bakala ong ladangan syuyo keta tang yi jankop jumu ngan sakya te kumni ru kata ka jingker sai kam snam juga kala rengat no bakala sngo thu halaka met bakala yo khia na kata ka jingpang sitam uji su te kumni ru baula tip ala di bakata ka bor kala mi no anu habaula pai she hapadang utau pat ba ulong bakta iki janjong isenran jo u tikila ong u meyo i ya u pat ba u bakentur ya me ong ru keta manu yang diulak mi barok saudang manyo i kata kabala la le ya kani mereka kata ka briu da ka ba shaptin bat bakhanyu bagada ngau thu ya ei ba kala le aka lawan bat kala demgon hamat jungu bakala ya thu au ka ba shisha baro ulong te ka ko khun ka jingat champa kala pen khia ya pa to let ha ka basuk pat tolong ka bala khia na bha na ka jing sistem champa pi Kau upat ba ya kentur bun pelin. Henry kani kanong akani ka pang mi snam nong. Akan thai ka pang mi snam kat arsnam kala let da ka jingat man kata. Hato pi sulong riu pat ba ne. Hato pi ya krishakri blai riu pat ba ne. Ne pi long pi dan kata ka jingat. Ne pi syakri lang ba kita ki banget si syakr tang yung kres. Ba pinle ma pir pinle ki kamba. Hang ni kadan arbenta pinle ki kamba bat haju kapor pinyo pediang ya ki kamba i manem step marang puli biang naka gospel we honest kal nang bakat sa khart ba arpuai Jesus Christ uhukai ngi bangin sumari ki hukum pi ka jingat ka basisha ka de ka ba le ka jingat ka basisha ka de ka ba sumari hukum ka jingat isha ka longom tu ka kentai kalit ban kata anong ni hatu aba fi sngo igini gi jing hikai fi le ai ne ka jingat chang fi ka pan le ai ne da ka jingat chang fi ka shupan sngo tanak wa finchu snap nang ni na YouTube finchu snap pi sngo nang ni YouTube film le ai ngono fi kata kam dei ga jingat ni pisa pitang sulong pat ba ngono ale la da film sisa fi kwa shaban mi na ka jili jong pat ba dan kata ka jingat ga bapen le amno fi ban kala ka bamut ni ki pop la da pi sungo thu ba fi pat kala ka bamut ni ki pop pi dan pi ongadan kata ka jingat ni pi ai sno aka pop pi ai le pop ko mu pat ba nganong pi wat la pi la iu Jesus Christ pi onganget ru pimyo ka jingkhia namar ka jingat ka basha ka de ba pin let ban kata yo Jesus Christ ka jingat ka basha ka de ba pin kala ka bamut ni ki pop pen ko ngu haki hukum jong pen ka gospel uyo honest ngan pulin fi kal nang ka khat sao ka khat ka arpuai ka ongkum nu lada ni itu ya fi do blai khat
ba khat sa ba khat ka ba arpoi ka ngum ni Jisu amne utau badan ki hukum janga bat basumar ki utau long ba iet yanga utau ba iet te yanga an iet ya u da u khpa janga ngaru ngan iet u bat ngan pen pau ya ledi ha u Judas u ang ha u am utau Iskariot ko try namar balai ba men pen sapen pau ya ledi hangi am te ha kita ka perthai mut am te ha ka pau pat ba har pulai Jisu lai thu bola am hau lada unu no ru u it yanga un sumare ka tin jonga te u tau pa jonga un it u bat ngin ya wan hau bat ngin ya sa bat u uta ubam it yanga sumare ki tin jonga ba kata ka tin ya ka bapiyo snow kam long ka jonga hi rei ka jong utau pa ubala pa yanga balai balai pinum long riu pat ba la da fi kwa banum long riu pat ba findan sisa kata ka jingat ngan fi kata ka jingat ka ba penle ya fi banle no ban sumare ki hukum jong Jisu Kristus la da fi kwa banum long riu pat ba ublen wan mi pa fi balai bun ngan fi findan ka jing itu pa findan ka jing hon ban shakri ublai pida trang ning ri findan ka jing hon namar ba video snow nang ni pimpanan kam ya ta kalet no pi habaka tu ka kan thai bapang mi sna habaka la yo snow la yo tu habaka la yo snow yo Jesus Christ kali ang no kada take action ban let you ban kata you dekat nut na fi viewers gibala yo snow ya ka tin jong boleh hari gibarang yai pentut ban kata yo Jesus Christ ban kata iki jan kop yo ban wan hajan jong boleh uang tu wan hajan jong dengan wan hajan jong fi kalau dan ka provision kalau dan ya fi kading phana kalau dan ya fi om tang ba pinyo khia ngano om tang ba pinyo khia hanrei ba phiru pinlong kinong pen khia pi u Jacob u Yohanes u Petrus kiti bagi khat armut senran om tang ba kilayo khia hanrei kilalong kinong pen khia bagi bot yo Jesus Christ yung pinum long pinum ya bot syu bigi pat ba rei pin long nong ya lam bigi pat ba perkhat bai gini la da pi kwa sisa gi jing kai pi kwa kum no man sungu thu syu banum long pat ba syu pi la ban text yang shandan remai swear pila ban text gitu gi Facebook kalau ban ya rap ya fi pinum long pat ba ngakuran ni namar belai da ka jing ai da ka ikhtiar ga bo bleu la ai pi haba pidan ka ikhtiar bat ka bor kamut kumno haba pulet udan ya ka ikhtiar phong yo to uniform katu ka ikhtiar jung ka bal ada ka government udan ka bor ban keren ya ka jing sisa ulet sasura ula ban kem ikitu ginong tu kitu kamaman ki syap tiang yu namarunan katu uniform dan tu ka badge kan ka jing sisa bat katu ka pistol jung ka de ka bor ngan fi ka bor ula ban siap itu ginang kam seniru lada kimot ban le seniru dengan akuran ni fi ni namar bleu la ai ka ikhtiar bar ka borenga mlei banga syu syakri blei daga jing la bri piap dan ka jeli ngodong fi nah lada pidan kam sisa ngapenan kam ni kani lada ngapenan kam ni kani ikhtiar ka bor ngodong fi dan syu lada upulet la ai ka ikhtiar bar ka bor usyu syongsa hakamara ngodong fi setangkat no ujai tu penan kam ya kabo setangkat no ka sarkar kanaban slide no namar ujai tu tikam juru yang iki beri ujung blai bau blai ulai ya ikhtiar ba kabor ngamban si ban ya we refi ban penan kam ya kata ba pinyo la lut ba pin ban hikai lang ya fi ya kaju ba pinyo ikhtiar kabor ka ikhtiar ban doai beri kan ikhtai ban kiai ba pang kabor man kiai pang ban be min sim man ban hikai kan ka tien jong blai ngambu ri kata balai ngambu ri balai ngan le rain man pla ya kan jing sisa jong Jesus Christ pa wong la da pile rain man pla na ha bri ngar man sa rain man pla pi how blai di that text len ba ka Facebook shan dan remai swear len ka Instagram shan ban remai swear ngan hikai fi ngan penduai fi Mereka ikin nong rem aktin jong blai
Na menta ka buram jong tra ya ro tra da like share bat subscribe kene ke video. Na menta ka buram shisha jong pa jong yu bahaban ya ro ya utra